Kum Shibanta ban no senyang yaki imlang kesalang kamtam yaki pajba jong kedong ketany ban yarap yaki bapang basitom bat yaki long yeng ki baduna kayok kokot kiba bumkot bor ban lek pha sumar haki specialist Dr. Shiki Weki Jaka hakan drutri ko banai nailar arjab san kaseng HNYF Western Zone Riboy District haringkat bat ka jingetrailang bat ka ARHI Hospital kaliyo ban penlong yaka free medical health camp hapatar kma CAC bat kumba ars pa san photam AA ki pajba kiliyo jingmentoy lingba kenika free medical health camp lawan ban sakhi kenika program da usor dar jongka snong patar kma uba L Petalman thank you u president ka PYC bat SWO Samla Remington Singkli bat i doktor in charge patar kma CAC Dr. K Lingdo nakliang kaseng HNYF lingba u president Samla Open Crow Makri bat u secretary Samla Tebor Thongni kila ai khublai kerpang yoba AL Hek ubadai ru unong pej nong khmi ya kateka hospital bat ru kila ai khublai kerpang yai ba ai ban director jongka ARHI hospital bat ki staff bat ru ya ka patar kma CAC bat ki staff bat ru yai DMHO ibala sha ngobha ban penlong yakni ka program hakni ka CAC Kerpat jogi kum kaseng bangin yo ban penlong yakni ka free medical health camp apo kasnong patakma kum juru ngai kublai madam in charge madam Lingdo beri in charge jong patakma CAC ibala kloi banyatelang bangi kum kaseng HNYF Western Zone harakat bat ka PYC and SWO taka bangin yo ban penlong yakni ka free medical health camp Bersyukur madam, ya ka jingla kloi ke jengpi banya, ai ka keti ka yang keti kamon, menginya, yo banya contribute ya lembaga ni ka free medical health camp, tam ta ki pajba nang song jo ka dong ka sayo sedoi. Berkum juru, jikublai ka bagal pang kali sei sono sunang patakma, ibana ka por belaju long la kloi, ban ai mistim, bat banya trilang nam ta jongi ka seng, apo ka dong ka sayo sedoi. Bersyukur sono sunang ya kasih profesional keba ila pa profesional menit bat kum juru hakiwi ki program keba nak por pi don kat lang bani kum keseng em la klem da sukliang ki jingla bahajang pi hande ki suki bok yang bau blai ki jing suk blai ki jing don kat lang bat ni pi bat kum juru i presiden jaka PYC and SWO Bersyukur Samla Remington Singkli ya keba pila ai ya ka por ke jumpi bat ka ji lang ke jumpi bat kum juru kaseng nak por ka thong hi ka jongi jong ka HNYF hi ka long ba ni pelong ye ka ne ka free medical health camp na menta ka jing moto jong ki pai ba namar ba ni ba ka jing e jong ki pai ba jong ka thong ka thain ki shem jing e ka jaka sumar ngim don ka babiang hang ne awat hadu mentaro ni don ka ba he do ne ka de tang ka patak ma siksi most patient nang ne ken hab ban info shadu shapo shilong ba shadu shapo Guwahati la nation of Uttaratkhand ya kasih jing ru bakin ya kendo ya ki doktor spesialis berkiwi ki jurnal kam habide bergerak koi kakya kumta lang ba ka jing yu i janga jong kaseng ila i kendo i sarel hek angka i ba aiban ban yathir habide berkene ka free medical health camp khang ba kanong ka jing meto ya ki ba namar ba kumba shu yu thu i ba aiban nang ne shadu shilong ta support hadu lai ba kau kenta bangin kit ikinong pang shispa 4 kilometer na ko takma larangin lek shadu shanong po kas jingjangai kalong kumandu 4 kilometer ai lane sha po Assam Saupol ni 4 kilometer kasem jinge yaki pajba nongpang makin ai makin lek pasumar ni lane makin phali check up ki specialist ende lembaga ne ka free medical health camp kala yarap shibun yaki nong shang joga dong than nakalyang kaseng baiban kadon ka jingkepat kabarit nakalyang jongi ngi ba ki jinge jong ki doctors ki staff nurse ngani ki nong tay jo ka hal apo kadong kathan ke jongi isem jinge habai dei bakini ki diagnostic center bangim padan hane ko kadong kathan ke jongi teng wat tambane medical test pregnancy test ibarat CT scan bakiwi yan hab bande chadu shanong po mang shanong po sa silong ngani sa Guwahati Uttaratkhand ai jaka ban tulong ye kanik helkam kabala tulong daka arhi rengkat ke jitrelang jongka Hanyutrep National Youth Front rengkat bat ka patakma youth club bat kerpang kamtam yai director jongka arhi hospital
beli sibun na benta kenika jing akloi ke jongpi banwan ban yu kujak syakan ne dong ri boy sagi ke jumi kene kene kesin ke benong kong bat ngange ba kene kene ke jing sedang kam de ke jing kot banang ni syakmat na kaliang jok hospital ke jongpi kan ile kan bala kan ailem ke jing syakri syakan ne dong ke tan ke jumi beli sibun na benta kene por ke bakor ke jongpi ban ngi skam bagi nang yo ia ke jing trelang nang ni syakmat ha ka ba inang la banonra ia ke jing mentoy kamtam ha ka koi ka khia bat khuli shibun kamtam na ka benta ka HLF wasin sun kalau poiken mau ban le isne na ka benta ki pai ba ki ban kam ia ke jing sumar ka tin kong a service to man is a service to God jing syakri je ben riwri syakri ublai filtri shitom ban syakri prabrio bat kan long ka jing ku na ka benta kadang ri voice ni hibo Araw masyuko ang ikinang pagmosyo may kanig kabo na mabun specialist in Taiwan NC kam hadin sindet man makiru kihapan sumar ko ko hospital jadi kisawan kam hadin ko bhalong ki bayasya kinang ki doktor tentay doktor pulong pakunjur ki doktor kiladan lupa menta long ki bayasya pinam yo asyuk kanig kabo wan ada kami ro menilai namal pengkhat bano man pilawal kisnam ini ko may ang isodra nga bande si isin bakadlong ka jing dami kane kam de ka jing kut kenang ni syakmat ba ngin nang ya kre bha shishu naman ta ba kiyo ya kane ka thai ni western boy ka jongi na budaya nujar ba kiwi ki blog kane ko ka blog ka basa din hapun sirian nga mudan ka jing semua ne ka ikremen ba nang ni syakmat ngin ya kre lang ni kum ki government officers of kiwi kinang yalam shnong iseng kiwi ki play na mata di bahan ki suja kane ka thai ki jongi